Sisianlah don uwei uramha. Ulong ubad yarab bahaya kinong shongshnong. Badubai yet baru yakikinna. Simhep ia bam kinekiso a. Henry haba ki briu kilah yet kitieng. Bard burom lutiau kajinglong jong ukalah killa sarong no ularong kajing sarong bards dang ban le. Hey, leisat ia kinong shongshnong usdang ban lu tehi ban pinjot ia ki jingthung jing tep. Ki briu baro kilas dang isilut iau tekila shong pirkad iau kumne. Ngin habban ia pen ia beit. Iau ramha. Kila pen long ka jing khawai. Bard thmu ban pen ia pruh iau ha ka jaka khawai. Hamar hangta wan lap uramha. Kumno pi ia kawai. Ia bam hi. Klem pentip ia na. Mabramha. Shim kinekibam. Ngila pa yung ksena ba yung tapi? Ulah bam shingyam bam kput takaminsiam laisat. Hinrei uramha umbana bakinong shongshnong. Kila dep kleh da kitiar banep haka jingbam baubam. Ani ngasu palat kakpo. Ula jure ka jingsu haduh unda kilon pat penshet sindon ia ka kho badkala kilaw mau sindon hangta.